Khubor nakaslem Jong Bakongsan Hima. Kublai pi perlok baru agni kapor yang penting subhai pi syeki Khubor Bakongsan Jong Taïew balawan ra do Bakongsan Hima bat manga open celak yang bat kini kilong ki Khubor harum. Kekasi Students Union West Khasi Hills sakasngi nengkong Jong Taïew kalalit banyak kendo bat IT ru ye gajing tho so Deputy Commissioner Jong West Khasi Hills halor gajing temu Jong Sarkar Assam ban shna surok hagi thain langpi lingba kasnong nong dron nong ma nong mauleng nong do ram Presiden Joko KSU West Khasi Hills District Usamla John Fisher Nong Siang Uloong. Bagi KSU kapan pau ye gajing smokia shibon halor gajing yai beteng Joko Assam ban wanra ye scheme bagi project ba pair watla happening gajing ya te lani ke status quo ba shwa ban pentrei kam ye gino scheme ni project ye jaka kaput dai ban yo ye gajing menjur na baro artli ki jilla. Ulo ongru bagi KSU kapan pau ye gajing persya ka bajur ye kata gajing le Jong Sarkar Assam klaim gajing menjur Jong ki ba. Kumta ka KSU dan lai ru kanam ailat ye kata gajing temu Jong ka Assam but lada ka Assam kale don bor ka KSU ru kan peni ta ka bor. Kumta ke KSU kala kintu yo Deputy Commissioner ba unshim khia ban tuklar mardor khnang ban lat na kino ki jingjia ki bam smutanat lane ki jerwit jerwat kakinhun ki rang mat ki thei pen I doksa ka jela hapo kalama Jong Bengalia Bodybuilders Association ki bala shimbenta ha rensan pen I doksa ye ka bala tip kum ka first North East Bodybuilding and Physique Championship arajar arpusau ka bala long ha ka khatsau bat khatsantrik unailor arajar arpusau ha Sikkim ha ga jinge ko pen I doksa Willinda Konglam ha ka under 70 kilo but Bon Jovi CH marak ha ka men's physique kilala ban Korea ke jingjab dekat bawan haga kerdan ke beningkong ya ke kerdan ke balala yo kordo sami wan paswet haga under 55 kilo ban John Paul di langste ulawan basan haga under 55 kilo usujit KR das naga jela ulalong kum uwaini kinong bishar haga te ke jingya kop ban Bransley di nongkendri kum coach haga te ke kinhon ke badan hendremut kinong isim benta naga jela Meghalaya. Usembur Menteri Rangba ke jela ba senyap halang dhar ula pelat pai ba ya ka swachhata hi seva campaign arajar arpusau hapolo haba kren ke jingelang na kaliang ba senyap halang ula ong hapo ke jingelam jong Menteri Rangba ke jela Konrad Sangma shibon kilat kilanti ha ke bede ber ka khoj ke suba kila shim ke khoj ke suba ke de ke weni ki benta ba ki program jo ke sarkar kam long kam klem ke jinge trelang bat kinong ilam snong ulah benar perlu ke baong bahagi di Islam ki beladem ke sarkar kale trelang rengkat bat kinong ilam snong hagi benta ba pher laka dei ha ke khoj ke suba ke shong suk shong san bat ki wei rude Usembut Menteri Rangba ulaong bagi sarkar India kala ai ke jing kershan ke pura ya ke sarkar jela banyak kun ki jing ki baka ye kendo khamtam ha ke khoj ke suba ke sarkar pedeng kala kershan borba yang ke sarkar jela ke khoj ke suba kalau ke badan kam la ke dei kala air ke bagi ring bat penhir mensim lani ki wei la benrap ubas nyau halang ulia thoru pada kaliang Jong ula shimye ke sinjam ba unlang ki Deputy Commissioner Jong ki district ba pher banyak keren halor ke khoj ke suba bat khamtam banyak keren halor kumno ban penbiang ki jakat he nyut bat kumjuru ki Deputy Commissioner kin lum ki video banyak keren badru ki video kin lumpat ki rangba snong banyak keren kumno ban te lakam ke khoj ke suba ha ki snong ki thau Shisho ula benrap ru de baong ba ngidon kam banyu I ke jela kum ga weni ki jela ka ba khoj tam hapo ka ri bat ngidon ki snong ki ba khoj tam hapo ka do ba Asia bat ki wei ngila ru ban penlong ye ke shalong kum ka nong ba ka ba khoj tam hapo ka ri Kementeri Ketenaga Kerjaan ke khia ke Dr. Maisel Amperin Lingdo habaye keren berkilat pathai Khubor ke khan nyotrik unailor arajar arpusau kala pentip bahaga arpusantrik jong unailor kan penlong de jinya keren halor ki mat jingkeli bat kinong thok Khubor ke jela halor ki babon ki mat ki bakintop nado ke polio ke jingpang rabies bat mentas ke monkeypox bat ki wei
ก็ของอัมปรินก็เลยโทษรู้บ่าดังให้คินเด็ดสงีกับระดับกจลากระดูก็ไว้กระเรียกันเทกับชาดัดฮุกโซอาร์บนายมินชัวปัดกับคลัมชิมยังกับไว้ติกาจงกับแอนตี้ราบิสหากับตั้งหดินกิคินเด็ดตายกันนี่ก็ลองก็มีกระคลาเนาะบัดเดย์ฮัลโหลกันนี่กับคุมกินี่จิงจ้ากับสอร์การกันนี่บันชิมขี้อาบฮาบัดบักันดอนรูเด็กกินตากลีจิงกลีกับบันไอลัดya baro banyak peleu jing mot lang la pentip ke menteri sarkar hagawe ide bagi jing pang polio na kalian ke menteri kala ong bakam don ai ban ong namar ba kam dei maka ke doktor bat kam ya ha bru ban batai henry haga arpu santri unailor kan ya krenlot halor ki ai baro Uwe orang ba ubana kasnong lat kerhong ba kamai jakpo bandi ki dok that masi ulapan pau ki jing persya la dakhang ban bam dok masi namar bakani kakam kadai ka ba kamai jakpo manla kasni ude orang ba ulaya thu ba ujuan thi dok masi na yodo ban that halat kerhong baru salai dekeleng ki benta jong ki snong apo gejla Ulia thu bahagi shisni uju that arpo kilo kadok masi Henry don ki por ki bo do nong bat don ki poru ki ba uyo nong Kiwai kire pat ba ki ba wan thet dok masi hayo do ki sngo persya ladak hang ban bam dok masi kani ke jing sngo persya jong ki pat ba kadai namar ba ki don ke kinhon yam ka ba mut paniai pat ba lani kata ka yatra ka ban penlong ha shlong na ka benta ban penpau ke jing pusu tho pat ba ka badai ban khang no ban bam dok masi Hadin bagi bor pulit jangka search and rescue team jangka fire and emergency service kila penlong ye gajinya wat ia ka met jangki arngot ki breu ki ba shong basa ha ka dong tariang e mau yong japung ki bala ja na la shnong la ong begini ki bala klat ki dei ki bala tip kerteng kumi kong niansi riatam harengkat iwei kelung ibadang sansnem kerta ibaya sa margin ban ikong niansi ha ka bakila mi na la yeng na ISBT ha ka por shipo bejimen stand Pat kat kum gajinget ho jangki breu la ong baki dang yo iya ki ha ka por arbaje no phai sngi henry dei tat hadu ka por lai baje janmet amshim dei issue ya kini ki arngon ha gajing persang banwa na kalyang ki pulit dei tat hadu ka por janmet lalap ya ka met jang kini ki arngon bar hadin bala pendet di gajing ton kam kat kum ki kindon jang ka ain la ra no ya ka met jang kini ki arngon she Negrims Hospital Shillong na ka benta ban pendem ya ka post mortem Nakaliang ka snong lingba u secretary snong uba Benedict Nongrum ula pentim ba nakaliang ka snong hi kamdon ka jing subas neu le ka jing tharai sneu ya ikong niansi namar ba ide ibre uba judon dak sneu hapo ka snong ka thau Ka War Jantia Students Union Central Body harengkat ke FKJGP War Jantia haga khat pratrik unailor kila hiar she integrated checkpoint lani ka ICP ke badan hatamabil hadauki panlap di jing shisha halor ke jing jia ki longkme ki bagi trash nong try muluk ki ba shong di sha bat di waidong hasenda jong kane ka ICP Kinau ilam jong ka seng kile kendo markmat bat kita ki longkme bat haga jing ya kren la penshisha ba kini ki nongwei shisni ki lawan ban le try ya ka thain riwar jantia daga ba thomboru igi kin thai khna ki ba kamai jokpo hasenda jong ka te ka ICP Long ru bagi bre ki ba pet ya ka ICP ki ju pendik igi kin thai khna na ka por bat wat ya ka pisa jong kini ki longkme ru ki lakne bat kim pen phai shu Nakaliang presiden rangba jong ka seng upa jambok lanong ulapen pau bagani ke jing sedang jong ki bor ba shalendet ban yu rat ya ka hok long try jong ki breu ka than balar ki pat ba nong song snong kim ya teli kan sakta wade ka khai pateng nang ne shakman ha ga ba kini kin kini suki pasuki de ka bawan ra de ki seng na dhaka U Presiden jong ka seng War Jantia Students Union ula ai ro ka jing kurari ki pat ba jong ka than ba ka seng ka kloi ban ai ka jing shakri ki than ka no ka jing e ka ba ki kendo baru ban yada ye ki breu jong ka than Nakaliang Presiden jong ka FKJGP War Jantia Circle uba banslor mukhim ulapen pau ka jing sngo bitar bat maham ru igi minder ba kim don hok ban le don bor igi breu jong ka than riwar Jantia bat ba kum ki arseng kin shong de ka jing elang ban perkhat baru ban don ka jo ka jingmut ban yada igi than War Jantia na ka jingwan rum kerthem jong ki minder hagawai ka jing eta kho kali ka ba ishir khai Hakabala jia hasurok ba Guwahati Shillong Khanapara Marjan bat ka Ganesh
stempel kawai ka trok kepada registration number AS not iway DD nyo not kandai R kabakit ikitiar kali jongki sao shaka kabadang yai na jorbat tagajing temu ban hiar sanong ba gohati kalalit ban kela ban bannya kawai pat ka kali kabadang wan na kaliang kaba persya kat kum ka tolong Khubor ka bali alum na yatho ba kate jing jiang kala jiang ka por kum ba arbaji ai ha ka ba kate ka trok ka bala pen hair step ba kada do ba nongnya jongka umla suban te lakam ban ulalen ban no kela sesiliang jong ka surok ba ban ngat salit ya ka wei pat ka kali MG Gloucester ka ba registration number AS not iway FZ not line not ka badang kiu na ka nong ba gohati de jing temu bandai sa Sonapur layo jing tubru ba nongnya jong kali MG Gloucester la shumun sao mulu mala ha ka te jing jia ba la penkit no yu shaka jaka ajing sumar hanong ba gohati kani ke jing jia kala wan ra ru ya ke jing theng kali ka ba jor bha ha ki benta jong ko surok ka ba kiu na nong ba gohati sheshlo ti parlok de ki Khubor ngila poise ka bakot ka dadu banginya syem yang bat pi ha ko we pat ka tayo ngai khublai ka por ka bakor jong pi khublai shibon